Kumnu Kylian Mbappe uong haswa ban stangno ka samoy ke batmai. Barhato kini ki jingong jong u kin orlong lane kin kam na Haba paya ka samoy ke baladep na kalian ka klub Real Madrid zero trophy. Wala ka donya ki star player Rey ka klemla ban job watang ka wika kusna madu ha ka samoy ke baladep. Te kumta na kalian Kylian Mbappe haswa ba ka ayam ka batmai kan stangno. Kylian Mbappe ulapan pau ya ka jing angno ka basai jong ka Real Madrid akan ka ayam ka batmai kata kalong ban job ya ki trophy bat ban peni ba ka kanhun kalwan phai byang sha kalanti jong ka jing job. Kylian Mbappe balong wei na ki rang lakai ki ba kong santam jong ka klub Real Madrid ula kerenjai ba ka thong ka ba khmat e jong u bat jong ka kanhun hi baro kalong ban wan ra ya ka jing job lani ban yora ya ki khusnam ladu ha kani ka samai ka batmai. Mbappe ulam pauru ba kane kade ke por jongi ban sim ia kasin jam syakman bat ban job ia ki khusnam ladu ulo ongru ba kalong ka babhasha ban don ya coach moreno batip kumnu ban job te kini ki jingkren chung Kylian Mbappe ki pen isai ya ka jingmut jong kirang lakai ka kanhun Real Madrid ba kim kwa tang ban sulakai ba Andre bakin yora ya kinam ladu bat ban penkut ya ka ayom nakabayo ya ka jing job.